Kum shi bynta ka jingleh burom bad ka jingpynkhraw ïa u Rosary Bakhuid, ki paid Khristan Katholik ha man la ki thliew ïing ki la pynlong ïa ka jingduwai Rosary ha baroh shi bnai jong une u bnai Jymmang, bad kumjuh ruh ka jingpynkhreh ban rakhe ïa ka sngi khraw jong ka Maria Theisotti, ka kmie jong u Trai Jisu Khrist. Hangne ha Parish Jowai ruh, ki balang shnong bad ki CMC bapher bapher ki la pynlong ïa kane ka jingleh riewblei, bad kumba la ju leh ha shuwa ban pynkut ïa une u bnai, la pynlong ïa kawei ka Mass bakhuid kaba kyrpang ha kaba ki paid riewngeit kin ïoh ban ïashim bynta lang. Hangne ngi la ïoh ban sakhi ïa kawei na ki Mass bakhuid ba la pynlong hapoh ka CMC New Hill Lathanlboh, Caroline Jowai, ha kaba ki paid riewngeit na baroh lai tylli ki balang dong ki la ïakynduh lang khrui mynta ka janmiet jong ka 27 tarik bnai Jymmang 2022, kum kawei ka ïing ka sem ban ïashim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Nga kyrpad ïa phi para Khristan, ngin sngewbha ban shong kjat. Ha kane ka por ngin ïoh ïa ka jingpdiang burom na u chairman jong ka CMC, u Ma Gregory Dkhar, ban pdiang burom ïa ngi baroh sha kane ka jing Nga ai ka nguh ka dem sha U Blei Trai Kynrad uba la ai ïa ngi kane ka lad ba ngin ïoh ban ïadum lang ha kane ka CMC jong ngi hapoh kane ka Balang Dong New Hill, ha ïing jong i Kong Esther bad i Bah D Majaw bad ki khun ki kti, ki ksiew ki pyrsa ki jong ki. Te shuwa ba ngan pdiang burom bad u doktor jong ka balang u ong kumne: Ka long kaba eh ban pynim ïa la ka mynsiem khlem ka jingleh riewblei ïa ka Maria bad khlem ka jingïada jong ka. Ïa kane ka por nga pdiang sngewbha, pdiang burom ïa i pa mynsiem jong ngi, iba man i Phadar Rangbah jong ka parish jong ngi, ki da pynlait por khnang ngi u wan tyrwa. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei U Kpa, lem ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Khublei shibun sha i Ma Gregory. Ha, burom ïa ngi baroh, bad ki trai ïing, burom ïa ki, burom ïa U Blei ryngkat bad ngi. Burom Sanjay, Mister, after some time, long time no see, Sanjay. Mom and daughter. Burom ïa ngi, pynlong jong phi, kynta ngi Sanjay, bitu mama, ban lang bad ngi, ban don kane ka Mass bad kyrpang. Mahatma Gandhi u ong kawei ka ktien ba sngewtynnat bha. Sdang ïa ka sngi da kaba duwai, Ko te ka te duwai. Nga tip baroh na phi step te duwai thiah. A duwai na ki thiah. Te duwai lang ruh, wat tharai la kumno kumno. Te leh kata ka diphla, to khublei shibun Blei mynta ka miet, khublei shibun mynta ka masi, nga tyrwa ha me ka masi. Mynta ngi pynkut ban ai nguh ïa U Blei, te ka dei ka Mass bakhuid. Kaba long man la ka sngi, ka shisien, shisien, khublei ki kynduh la kum kawei ka ïing ka sem, ka CMC jong ngi. Te nga khot ïa phi ngi duwai markylliang. Ka dei ka Mass shi ïing shi sem, phi ka CMC. Duwai markylliang, ba la phuh la phin, la roi, ka mynsiem jong ngi, te namar kata. Haba ïeit, donkam ban leh ei, kaba ngi ïeit. Ïeit ïa u para briew, kum kane ka sngi bakhraw jong u la jong ka, ngan thied ei ei. Thied mynmiet, thied ka jaiñ ai, ta phi ïeit. Te kaei kaei kaba daw, pynlong ïa phi ban ïeit. Te ma ngi mynta ngi ïeit ïa ka Maria Theisotti, ngi leh kyrpang mynta ka sngi. Te ka jingwan jong ka nguh ba don, te ka jingwan ba ka pat ïa ka ruh, ba ka dei sa don mynta jong ngi. Khlem artatien, ngam artatien. Nga dang shu wan mynta kawei program, Salesian Cooperators. Te ka la ka dang plie ka tiket, ba ïarap ïa ka ïing ba dei jong ki, man Bah Andrew Shullai, ka tu. Blei u la kmen ka jingwan jong ngi sha kane ka Mass bakhuid. Blei u la kmen ba ngi la pan map na u. Blei u la kmen ba ngi ïaroh. Kat kito lai kane ki daw. U Rangbah Paul Dkhar bad i Kong Bernadette Lamare ba kin wan shakhmat ban ïoh ïa ka jingkyrkhu na u Kpa Mynsiem jong ngi shuwa ba kin pule ïa ka jingpule. Ïa, pdeng ka duwan, sngewnguh ïa U Blei, ai lad ïa ngi ban pynphriang ka ktien U Blei kumba la bata secretary lyngba ka jingpule. Ynda pule pdeng jingïalam, ki pule bha, ki paidbah, paidbah ki siew, ki siew ki ktien, ki jingmut, ki jingmut, liturgy secretary, ki ala, ki ngin wan mynta kine lam ki ktien U Blei, lyngba ka jingpule jong ki, ha ka ktien U Blei, ba thoh ha Baibl. Blei Trai Kynrad, Blei shibun, ai jingkoit jingkhiah ha ngi, khamtam kine arngut. Ka jingpule na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 14 haduh 19. U Trai U Blei u la ong sa ha u bseiñ, namar ba me la leh ïa kane, la tim ïa me palat ïa ki jynri baroh, palat ïa ki mrad ki mreng baroh. Men sa ïaid da ka kpoh jong me, bad men sa bam da u khyndew baroh shi lynter ka jingim jong me. Ngan buh ka jingïashun hapdeng jong me bad jong ka kynthei, hapdeng u symbai jong me bad u symbai jong ka. Une un sa ïoh ban ïuhroit ïa ka khlieh jong me, katba me ap thap ïa ka khongdong. ka da kaba kup ha ka da ka sngi. Ka don u bnai ha ki kjat jong ka, bad halor ka khlieh jong ka ka don ïa ka pansngiat 12 khlur. To ngin ïa sngap ïa kane ka jingpule shaphang kata ka jingkyrkhu jong U Blei bad ka jingbuhrieh jong U Blei. Kitab Jingpynpaw, lynnong ba 12, ka dkhot 1 haduh 6. Te la paw ka dak bakhraw ha bneng, kawei ka kynthei kaba kup da ka sngi kaba don u bnai ha ki kjat jong ka, bad halor ka khlieh jong ka ka pansngiat 12 khlur. Namar ba ka pun khun ka la lynñiar jam ba ka soh kha. Te la paw sa kawei pat ka dak ha sahit bneng, u ïakjakor uba heh, u saw kum ka ding, u don hynñiew khlieh bad 10 reng. Halor ki khlieh jong u la don hynñiew tylli ki pansngiat. Da u tdong jong u u la saw da ka shi bynta na ka lai bynta jong ki khlur na sahit bneng, bad u la pynnoh arsut ïa ki. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na Khubor Babha katkum u Ïoannis Bakhuid. Ka burom ha me ko Trai. Kiba ïeng hajan ka diengphna Jisu ki la long ka kmie jong u, ka para jong ka kmie jong u, ka Maria ka tnga u Klopas, bad ka Maria Magdalena. U Jisu u ïohi ïa la ka kmie bad ïa u synran uba ïeit ba u ïeng hangta, kumta u la ong ha la ka kmie, "Ha khmih mei, une u khun jong phi." Nangta la ong sa ha uta u synran, "Ine i mei." Ko Redemptrix ki ong, ki phareng. Lada jied ka ba bynta ong ïa phi kloi ïa phi nang. Teng teng ki rangbah i khot sha phi. Chairman khot i ba kloi ïa nang bad nga sha ka shnong. To. Ïa te nang ïa la nang. To Blei jingkhot bakhraw, ka bakhraw ni bakhraw jingkhot jaka, ban khot Maria, ïa te nang bad U Blei. Ka ïatrei, la kha Jisu, la pynim pyrthei, la ba jaka. Bad ym tang kata, u ai ruh ong. Ban la ki briew ki sngewthuh, la ai ka Maria, ka long ka kmie jong phi. Ngam tip te te ki briew ata tien ïa kane. Shaphang ka jingkhraw ka Maria. Te la la ka la ïa. Psychologically ka ong ktien phareng, ngi kum ki briew, donkam te ïa ka bynta jong i mei. Baroh ngi don mei, ka burom ïa u kpa, phi tip ka bor, ka role, ka bynta i mei ïa ka jingim jong ngi. Nga pynta ka donkam, phi ba rangbah donkam, ngi ba samla donkam, ka bynta jong ka kmie, ka bynta jong ki kynthei ba long ki nongïarap, ki nongpynim ïa ngi ha ka rukom bapher bapher. Te ka Maria, la jied ïa ka, la jied ïa ka na ka bynta ka jingthmu. Kaei shikai ïa phi ïa nga? Ïa phi ïa nga U Blei jied mynta kawei. U Blei u khot ïa phi ïa nga ban ïatrei lang bad U Blei. Ha kmen, ha ka jingjied jong phi, ïa ki nongtrei kam, ki jied ki chairman, ki secretary. Kaei kata, ba kin ïatrei lang bad U Blei, ba pynïar kane ka hima ka CMC jong phi hapoh parish. Tang ngi arngut ki trei jong ngi, chairman welcome ïa ngi, secretary batai ïa kato ka ktien U Blei lyngkot, nangta sa arngut ki nongpule kiba ïatrei lang. Dei sngewbha ïa ka ïing ka sem jong Kong Esther, bad ka kpa. Ki trei lang bad ngi, kong kane ka ïing mane jong ngi mynta kane. Kynmaw kane, ha ka jingim Khristan ba nyngkong, kim don ïing mane. Ki ïing ki sem para bangeit, dei ki ïing mane. Ki leit na kawei ka ïing sha kawei ka ïing, thik kumba ngi pynlong jingïaseng mane. Ïa ba ngi khot ka jingkdiah kpu, kam ka pastor, ka nongba ar, 42, 47. Te ngi la leh mynta, mynta ka miet kane ka ïing mane jong ngi, kat i trai ïing Kong Esther, bad ki kpa, bad ki khun, ki ksiew ba don, lehse kim don hangne silo, leh, at heart, ka lut, ka mynsiem ki don kat bad ngi. Te namar kata ka ïing, ki la ïatrei barabor na ka bynta. La kane sakhi. bun paidbah. Te tang kata kaei ngan klam, te trei tang don kata bha. Phim lah ban sah marwei, ngam lah ban leit ïaid hi, kam long. Kan leit phim lah, phim lah. Ha ïing ha sem ngam lah ban trei bad ka kmie. Ngam lah ban im ban trei bad ka kpa bad ka khun, ïa trei tang. Te ka mareh. Kawei ka nuksa ba khraw tam, ka ai ïa ngi, ïa ka ban, ïa long ban long, ka trei bad ka Te namar kata kaba ong ba khot ka da ka jingriewblei. Khot ka da ka jingriewblei. Pan ka kumba pan khynnah, me ai miet miet. Kata khynnah phada ai miet miet. Khlem lehraiñ, da kim lehraiñ ba pan. Te long sita, te long hok, te long, te namar kata, lem ai ka. Kata kine ki paid jong me baroh ba wan sha kane ka nguh ka dam, sha ba ka kup ka duwai ïa ki. Ba leit shitom ban duwai la shisien man ka shisien ki ïing para ba ngeit, khamtam ki jingriewblei ba rieh, ba rieh, ha rieh, ha rieh ba marwei jong ki. Te sha ba namar kata ka kup ka duwai ïa ki. Te na kata ka ngi kyrpad ïa me ko Trai. Sngap isynei ïa me ko Trai. Duwai ko para bangeit na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi u Pope Francis, ki Cardinal, ki Archbishop, ki Bishop, ki Lyngdoh, khamtam ïa u Parish Priest jong ngi u Father Hilarius Lamare, khnang ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah bad ha kajuh ka por kin ai ka jingshakri kaba kham bha katkum ka jingsaiñdur jong U Blei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. To ngin duwai na ka bynta ka jingsuk ha ka pyrthei. Khamtam ïa ki nongïalam jong ki ri ha ka pyrthei ba kin sngewthuh, ba ki thma, ba ki ïaleh. Kan ym wanrah jingmyntoi ïano ïano ruh, hynrei tang ki jingjot jingpra. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. To ngin duwai na ka bynta kito kiba pang kiba shitom ha ka CMC jong ngi, la ha ïing ne ha hospital, khnang ba U Blei un ai ha ki ka jingkoit jingkhiah kaba pura, bad ynda ki la koit la khiah, kin wan ban ïakynduh ïa U Blei man la ka por. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi ïoh ruh ïa u synñiang na ki balang bun kiba hap hapoh ka CMC jong ngi. Kiba ngi la nud ba ngi sdang ïa kane ka jingduwai Rosary jong ngi. La shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to phah ïa u Mynsiem jong me kum ka jer halor jingai jong ngi, ba kin dup ka la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por shuwa ban shah shitom shah ïap, U Jisu u la shim ïa u kpu, la kti bakhuid, u la ai nguh ïa me, u la kyrkhu, u la kdiah. Bad la ai ïa u, u la shim, bad u ban, la kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, U Jisu u la shim ïa ka khuri, la kti bakhuid, u la ai nguh ïa me, u la kyrkhu, u Bad la ai ka synran, u ong, to shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Namar kata ngin pynbynta ïa ka jingïap ka jingmihpat U Khrist. Trai me Trai, ngi kyrkhu ka jingim bad ïa kane ka khuri jong ka jingim. Trai me Jisu, ngi thmu ki paid ba la jied jong me. Ba ïeit ïa me Jisu lyngba ka Maria. Ba ïeit ïa me U Blei U Kpa lyngba ka Maria. Kaba ïarap ïa sa. Kan long ha me Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka briew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ïa ka jingbam jong ngi kaba la sngi. Bad to map ïa ngi ki kam jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba lehsniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingïasoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. U Trai Jisu ba ïeit ïa ngi, nalor ba shah ïap, ong, nga sa ka jingbam, jingbam pynïoh don ban ïaleh ka jingeh ba lai khyndiat. Nangta u ai sa ka Maria, hangne u don, u khot ïa phi ïa nga, pdiang ïa u, suk ma ngi ba shah khot ha ka jingkhawai Trai. Ka met ka snam U Khrist ka ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Hymn number 456. Ko Trai Jisu ba ïeit, ba me la pynlah ïa ngi ban ïa wan don lang khrui hapoh kane ka ïing ka sem jong ki para bangeit jong ngi. Me pynlong pynlang ïa ka CMC jong ngi baroh lyngba ki nongtreikam jong ka kiba la pynlong pynlang ïa ngi. Naduh ba sdang jong une u bnai ngi la sdang ban leh burom ïa ka mei bneng ba ïeit jong ngi haduh kane ka khyllipmat. Nga ngeit skhem ba shibun ki jingkyrkhu ba ngi la ïoh da ka jingïasaid jong ka Maria ba, ka mei bneng ba ïeit jong ngi. Khublei shibun Jisu, me la ai ïa ngi u Kpa Mynsiem ba la ai ka jinghikai ïa ngi kumno ba ngin long kita kiba ïatrei. Kumba la khot ïa ka Maria ba ïatrei ryngkat bad me. Ba la khot ïa ka jubab ïa kata ka jingïatrei bad me ha kine ki rukom barit. Ïarap ïa ngi ban ïatrei barabor ïa ka jingim man la ka sngi jong ngi. Khot barabor ïa ngi Jisu ban leh ïa kaba bha. Wat khot ïa ngi sha kaba sniew, wat shah ngin poi sha kaba sniew. Ai ba lyngba kane ka jingpynthubun ïa ka Maria, nang bha nang miet ka jingim jong ngi, ma ka ka pynthubun ïa me ba ka la leh kumjuh. Ngi pan ïa kine da me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Sa ban shim ka sla khyndai phew ar, ka jingkyrkhu kyrpang. Ka jingriewblei jong phi jong nga baroh shi bnai, lada kut bnai, nga ai jingkyrkhu ïa phi lyngba ka sla jong ka Maria. Ka sla 92, sa pdeng ka jingong ka balang. Kane ka balang salonsar ka jingduwai, ka balang kam leh. Hawei da kumne, hawei da kumne, salonsar ka jingduwai jong ka. Pher hangne hatai khyndiat ne, ba balang barabor salonsar. Leh ka dak dei na. Ka jingkyrkhu, da ka jingïasaid lem jong ka Maria, ka ïarap ka Khristan. Ka jingïarap jong ngi ka long kyrteng U Trai. Khublei ko Maria. Ïaphet ri. Ko Maria kaba ïarap ki Khristan. Ko Trai to sngap isynei ïa ki duwai jong nga. Trai u don ryngkat bad phi. Nga pynïoh jingkyrkhu kaba da buh jingthmu, lai tylli jingthmu. Ngan ong ïa phi ïa kita. Ngan kong. Wat ban koit ban khiah. Dang la phi pat koit sa jar sa ko. Wat ban koit ban khiah. Ko ai, duwai, ki kam leh phi, kam samen, kam ïu, kam sem, wan ko seisoh. Ko lei, duwai biang ine ka jingleh bha. Leh bha ki bru shisngi, duwai ïa hi nong. Nga leh bha man ka shisngi, duwai ïa. Jingteng, biang ine, haduh wa kut. Ong biang shisien, duwai, u shait nang. Em kam tam, shait nang ka met ka mynsiem. Ko ar. Duwai kam ïong phi shimet, kam ïong kam sem, kam tam phi ki bei ki pa, ka seng khon seng kti, man ko seisoh. Ko lei, ïoh ïa ine, ki leh bha. Ki bru ïa ine ki re. Tang shu e ba, dam ka, o, ba ka re, rap ka re. Te ba kam te. Duwai. Te duwai pa, duwai pa. Te ba lum lang te duwai. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba baroh bad bymjukut. Da U Mynsiem Bakhuid, me pynkhreh ïa ka met bad ka mynsiem jong ka Maria ka Kmie bad ka Sati bad ba don burom. Ban long ka jaka shong babit u Khun jong me. To ai ïa ngi ki bym kynmaw burom ïa ka mynta ka miet ka rukom bapher, ba ki duwai rosary jong ngi, ba ki tuh ïa lai tylli ki jingriewblei jong ngi. Maria, ïarap ïa ngi sngewbha, ba ngin dup long kiba koit ba khiah ka met ka mynsiem. Maria, ïarap ïa ngi ban seisoh ki kam ki jam jong ngi, ki baroh ki dei ba trei ba ktah. Maria, ïarap ïa ngi ba ïai neh ïa ka jinglong nongbud ha ka jingleh bha la ïa lade, ïa ki khun ïa ki kti, ïa ki kmie khun, ïai neh lai tylli. Sa shisien me nga kyrpad ïa phi, ïa kine ki paid jong phi sngewbha. Ïarap ïa ki ba kin koit kin khiah na ka mynsiem. Ïarap ïa ki ban long kiba seisoh ha ki kam ki jam, ba ki thmu, ki thmu bha jong ki. Bad kaba lai, ïarap ïa ki ban ïaineh ha ka jingleh bha. Ïa ngi iwei pa iwei, me bneng ai ïa ngi kane ka jingkyrkhu. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Beh ka jingïaid ka khlem ka khreh kata ka jong ngi. Ban ïaineh ka jingleh bha. Khublei shibun sa tnat ban briew ba sa tu kamra te. Tnat ba. Ai khublei ki CMC, New Hill, Ladthadlaboh, Caroline. Tang don ki bun tnat ki kro tnat ba ne. Khublei shibun ïa phi ki nongtrei balang, chairman, secretary, liturgist, choir, baroh sa tnat. Khublei kyrkhu baroh ïa phi. Ki missionary mynshwa ka rwai, ka jingduwai, ko Maria ka ïarap ïa ki Khristan baroh. Kwah ngan hikai phi tang 3 minit. Te ka Latin. Maria Auxilium Christianorum, ora pro nobis, ora pro nobis. Kham jrong. Maria Auxilium Christianorum, ora pro nobis, ora pro nobis. Ki missionary bishop ban nyngkong ka Shillong, bishop Salesian, bishop Archbishop Mathias. U long bishop hangne, la ki transfer sha ka sha Madras. Te kata sa wan Bishop Lyngdoh, Bishop Lyngdoh sa wan Archbishop Hubert, Archbishop Jala, te Resto, kane Bishop Victor. Ha kane ka jingleh niam. Nyngkong nyngkong nga ai khublei ïa U Blei Trai Kynrad ba la phah ïa U Khun ba ïeit jong U Jisu Khrist ban don lang bad ngi ha kane ka jingleh niam. Nga ai khublei ïa phi Jisu Khrist namar kane ka jingkyrkhu kaba phi la ai na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kiba la don lang hangne. Bad kumjuh nga ai khublei ïa ka mei bneng jong ngi kaba la don lang bad ngi ha baroh shi bnai jong une u bnai May. Khamtam ha ki ïing ki sem jong ngi ba ngi la ïoh ïa kane ka jingkyrkhu kaba la kyrkhu ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. Nga ai khublei ruh ïa i parish priest jong ngi iba long i Lyngdoh Rangbah mynta ka sngi, ba pynlong ïa u kpu bad ka waiñ, ba pynkylla ïa u kpu bad ka waiñ sha ka met bad ka snam jong U Trai. Khublei shibun Father ïa kane ka jingai ba sbun jong phi na ka bynta jong ngi ba ngi la ïoh. Khublei, u kyrpang na ka liang jong u Rangbah Balang ka Balang Dong jong ka New Hill. Ki trei wat la katta leh pynpaw ka jingsngew na ka bynta ar tylli ki ïing kiba la ïoh ïa kane ka janmiet. Kaba nyngkong, U Blei da em lang wi i, da ïoh ïa ka suiñ bneng, ka suk, ka tyrngad. Neite ka sngew i leh ha kane ka Mass presence ïong U Blei. Waroh jan sngewthuh i ïa ka jingem ïong U Blei chirup kane ka Mass ko ïoh kane ka janmiet. I nguh ïa U Blei ïa ka jingem ryngkat ïong u, wa i wi pa wi. I nguh ïa U Blei naduh dohnud ïong nga na ka bynta ka jingwan ïoh kjat ïong phi ka ïing ka sem ïong i, u man kam ka jingkyrkhu, neibhah katkam wat tip phi i toh duh ar ngut ban hi. Sngew ne ka janmiet dap chlai mynsiem wa ïoh ki para Khristan maya phi. Te ngan ïoh ïa phi hi, hynrei ong ïa phi khublei shibun na bynta ka jingsbun wa ka jingpynlait por wa kordor ka ïong phi. Ha kaba ïa wan phi sha kane ka ïung ka sem ka ïong i. Ma dei wa ïa wa u khublei ïa wi pa wi. Tang wa ka por ym shah wa. Nalor neite u klam khublei leh da dep klam u Rangbah Balang ïong ka dong ïong i, ym kwah de u ban halor te ïa pynblat pathan ïa tu ïa wa te ïoh ïa tu wa. Ym em wi wi pa wi. Father, khublei shibun ïa jingem ïong phi ne ka sngi. Sngewthuh i katwan skhiat da man ko ka jingkyrkhu ba ïa ka balang ka ïong i hapoh ka jingïalam ïong phi kong parish priest. U Blei Kynrad u nang kyrkhu kyrdoh shuh ïa phi. Ïoh ïoh phi dei chait dei khiah, dei man khih, dei met ïa u koit u khiah ka jinglong wa la noh ka met ka ïong phi kam ïong nga ïong phi hi juh. Khublei shibun na ka bynta u Sir James, ka Miss, ne step ïoh u ong ïa ki pli. Khublei shibun mynta ka sister kiba la ïoh u phone. Khublei shibun ïa wi pa wi na ka bynta ka jingwan ïong phi. Ka jingwan ïong phi ne ka sngi man ko ka jingkyrkhu ba ïa ka ïung ka sem ïong phi. Nau not sngew wa ong ïa phi. U Blei Kynrad wa ri wa sumar ïa phi. Wow ïoh phi dei chait dei khiah, dei man khih dei man khan, ïoh ïa choi ka CMC yong i, wow lai ka chakhmat ha ka jingshakri ïa ka bor ka yong u, ka jingïaroh toh ka yong U Blai. Ha ki bynta baroh kiba leh, ym toh u man kiba leh mynleh. Ym hok man ki man ki artificial. Kiba kwah pynsngewbha ïa u bru. Hynrei u pynsngewbha ïa uta u ïoh ïa u dohnud.